hadu argol kerwit ukilan Mbappe, badaka hat-trick tep Osaka, nakabenta ka England. Kadba o Michael Olise pat ulala, ban penpra, ia ka record jong upele, kata ban assist buntam, tangha ka way ka welcome. But shibit manta kamit ngin sayo ban saki, ia ka final hapadeng ka Spain Persya, ia ka Argentina. But manta habangi pai syaka result jong ka jingil kai third place, nakabenta ban ye Knieh ha ka kyrdan ka balai. Hapadeng ka front Persya, ia ka England. Habangi pai ha ka naga jingil kai, kadalong sisya kata ka jingil kai ka ba itanat. Namar badi tangha ka first half ka banengkong, ka England kalala aban tep hadu saulanot kul ya ka front. Andrai andalwan pai biang syaka second half, ka front kalala aban pen pai ye kite ki saugul. Lengba arteli no Kylian Mbappe, kawai ka assist ulapan bu, bat kawai no Barcola, kawai na Dembele. Andrai ha ka bakut kane ka jingil kai, Osaka ulala sendan ban complete ia ka hat-trick ka jungo. Nakaba ka England ru kalala aban job, Andrai ulas saukul. Kawai no Bellingham, kawai no Konsa bat Declan Rice kawai. Syuk habangi pai nagaleng jong Michael Olise, ha ka ne ka jingil kai ulala aban penbu arteli ki assist. Kaba menta ulala aban Knieh pas, ne ban penpra ia ka record jong legend Pele. Da ka ba ulala ban penbu hadu nyau teli ki assist, tang ha ka way ka welcome. Bat ka ne ru ka de ha ka sin ka banengkong umi madan, nakabenta ka front ha ka welcome. Ka ba Pele house name si jar khandai span nyau pheu, ulala ban penbu assist Henry tele. Henry ya ka ne ka record de tang Olise hi, ubalala ban pen khen ya ka. Syuk habangi pai pat nakaliong Kylian Mbappe, ha ka ne ka jingil kai, Kylian Mbappe ulala ban tep argol, bat penbu ka way ka assist. Kaba menta uladan hadu khat sau GA, ha ka ne ka welcome. Syuk Kylian Mbappe hadin kini ki argol ba ulala ban tep, menta ulakala long kumutaw all time top scorer, ha ka FIFA World Cup history. Da ka ba ulala ban tam tang sigol ya Lionel Messi, arpo argol uladan. Henry ya ka ne ka record maubat Messi, kidang dan hapadeng ka race, namar ba banta Messi ru, udang sa kaway ka jingil kai. Bat kata ka di ka jing kon final, menta hi kamin. Kabaya ka golden boot ru menta kidang dan hapadeng ka race, ban yok khuri ka, namar menta Kylian Mbappe uladan shipyo gol, bat Messi pat pragol. Henry ya ka ne ka rai ka bakhadu pat, ngin say pet menta hi kamin. Adin ka jing kon final, kabaan say lekay ha ka por kad shiteng senya, hapadeng ka Spain Persya ay ka Argentina. Kane ka jingil kai lakmil tib ha bakan salong ka jingil kai ka ba itanan, namar bara orleng kitim, kidon ya ka tim ka ba satar. Bat kane ka jingil kai ru kala ban thaw history, nakaleng Messi ula ban job ya ka World Cup ka ba ar ka jungo, nakaleng Yamal pat, kan sadi ka sin ka banengkong ka jungo, ha ka jing simenta ka banengkong ka jungo, ha ka World Cup. Andrai ngin say poj manta kamit mano banla ban khor, ya kane ka trophy jong ka World Cup, balangkum kata ka World Champion. Kadba ya ka kyrdan ka balai, labat da ka England, bat kan sayo ru iya ki bronze medal. Syuk ha ka ne ka jingil kai third place, Kylian Mbappe ulat ha history da ka bakala long kumutaw all time top scorer. Henry hadin ka ne Kylian Mbappe long, nga kamjit ban lit syaka final, ban ya ka bakala long kumutaw all time top scorer. Kadba o Olise pat ulala ban pen keng, ya ka record jong Pele.